Kubor nakaslem jong unongsan hima. U Samla HW Sutong ubadai u President KHNYF West Janta Hill Zone habakaran chakilat pathai khubor hasilong press club ulapan pau bakaseng kambansi banlej ekendo ikumentri sorkar batwa chadu yang bisharu ladaka sorkar kambo deki angki kendon halor kathung kam thungjam Shushu ula ongru banchu thungkam yaki tu ki bam shemla pas ya ke examen nakalyang ka seng ringkat kini ki samla ki bala pas ya ke examen DSC ki badan haga waiting list kin mi shakmat ban yakhi badawa baka sorkar kadai ban pet bini abat shemkhia namarkat kum ka jinglap jongka seng ki don kum bakhat khandaingun ki bala shu thungkam klempat pas ya ke exams Kumta kila dawa baka sorkar kadai ban penlong da ke exams batlada kam pendep yakane kidai ban thung de kiti ki samla kibala pas bat kibala don lupa haka waiting list ngilapa kadon ke jing thungkam sop lani ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Sentia ya kini baleng ong bak kidai ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post kebaar pat la appoint ki kini ki priu ki pompat dep ya ban pule lani pompat dep ya ka district selection committee ni ga DSC kabalai pat kolong ba ya kini ki claim khot lani ki claim conduct wat ya ka exam ro tenagal yang jongi kum geseng ni dap ki jing sngo si bat ki jing sngo khia ka bakrau namar ba kurpom thungkam tungjam hapo gejela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar lapat bor beda ki officer ni yo le si ya don tilang bat ki minister ru ngampat tibi kata te yakini ki brula appoint na du usnem ar jar khatsau hadu khat khandaingut te nagalyang jonga kawei galong ga jingkeli ba bale hapo ke distrik ngidon ni yakitu ki kena ki bala pas ke DSC ki badang don go waiting list lada long ka bekerke balikim khot shwai gini ban balikim appoint shwai gini ki DSC ki badang don go waiting list balikin khot pat ki vei tes ko weru nga sngo ban ong ba kini ki kena bala pas ki DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ka hok jongki ba maki kila pas ka exam dei ban thung shwa yaki bat sekawero hadin bangila mi nang ni ngin sei kendu yo director ba untarne no sisendon imtai di yaki ne ki briu ki bala kila thung na du usnem ar jar khatsau bat yaki ne ki briu ro yaki ne ki staff ro la appoint da u la appoint da u DMHO jong ka West Sentia ulit o doktor bianglang loto ti yekani long ngin ai jing tho no how pet yo la sing in hab lech shadu minister ne wat hadu pingin lech ka kodro namar kani kade ka long ka order ha jing sha de ban bot iki an yikendon jong ko government of Meghalaya telada kani baki thung klempat pas DSC ngin lech ujor watch shadu ka kodro telada kimshim kia ngin penlong de jingi ki harangkat pat kini ki papas DSC badang don haka waiting list ro kanong boro ba yementa ngisulap tangkat kendai ngot handre nagal yang jongi dang suspect ba kim de tangkat ta te nagal yang jongi dang fix ya lanung in ya lek ban khandra long ban study ya ki original file kanang ban lab ki jing shisha laki de tang kini khat kendai ngut ne ki dang kambol kan upor ki ailat menterminate ikini ki brug patri ki hagajing shisha de ban ai tang RTO kenang ba makiru kin kondok no daga exam ken la kimla ban kondok daga exam ai matre shwa gini ki bala de pas shwa ya ka DSC